Shubor nakaslem jong unongsan hima. Buonsian ha ka jing im jongi ngikwa aban kenjo ya ka thong ka bangidon. Henry hateng ngim kot sha ka ta ka thong. Kabadon kam e ka dei bantrei shitom bat ban yai sha. Urang pen iksa ka jella udan bor rumnong. Ha kini ki khindias ni ulayo aban khor ya ka takma. Ha ka jing kop kabala penlong da ka World Fitness Federation ha Vietnam. Ya uni urang ba ala pedang sngo bha de kinong shong shnong ka maulai nongkwar ha mau yong viewpoint. Hagajinga don lang jong ka seng samla maulai pelun ki bahayang asem rengkat ki seng bhalang ba pher. La penlong ru ya ka jinga lang ba lengkot ha viewpoint bat ban pen ko burom ya uni urang ba ubalawan ra ya ka nam bat ka burom ya ka jella bat ka ri baro ka we. Ila sim yang negara ya kawan pediang buram pediang coba ya pi badan bor ya kai ka pi le nak bata kalau ngiang long sem jong pi nang da snong ka thap kumta ipoi belengkot ba ini program lo di no ibarat nei badap da ka jing kemen ka buram na manta jong ni iwei ibarat hani ka por mun ka tanga pediang coba yang hilang barok ho i badan bor ki bahaya masam barok ki kur rumnong ki balaya dan rangkala mengi ki paralok ki parajor iseng bahalang ki badan rangkala ngi hoya ki media ru ki balawan hani po apa nya rangkat pat ngi pangi scam ini po ibarat ibengiyo nagale mesnong kalau enggak kanuksa ka bahaya yang ginong song senong ya ka bangin nang la banse ya ki kon samla kamtam iban mi sakman hakaban le ya ka ban le ya ke pementoy ka bawan ra ru ya ka nam ka buram kamtam ya ka jing baha jing miat jong senong ka thau ingat bau try shible no dok ni keban keburam ke jenguk barok ke dei syau try mau dei hok banyo keburam barok omangi da ka bor ke jeng udan da ka jeng nang ke jeng dei klem ndom long ai tongin le lang ban ai ngu kuma sia job le ka ong ba komen sem jang a to kor khu yo try wat kelet ya ke jeng le bha ke jong u barok balengi facilitate kumni balengi punan buram ke dei jeng sorong kamtam habawan na kalian ka health sector ngo ka health sector balai nomor ba ngi hakani ka job manta babun ki kena samla kilangop hagi jingdi bunwa ki wa hadukom den re ka nuksa ka batam bawni samla lawan ra haka chnong ka jongi ya kari ka jongi ba lamba kini ki achievement ka jong ibadan borum nong lese ki babun ki samla ki kena samla ki badang kesan kin bud ka nuksa ba kamtam bakin laj na ka jing ngop kini ki kam basneo dai burom ya pi baro ki bahayang sem jongi badon bor moloi nong kwar na kari ka badet ke jongi hindai lala ban yo ya kanam hado ka international level kata bengyong chakari Vietnam yo bronze lamba kani ka WFF Pro AM Asia Pacific Championship tigalong ko burom ko bakraw ya kayang kasem kalong ko burom ko bakraw kamtam yangi kin kot kam snong ibadon borum nong idi khun bar jingkong anita rumnong ibadi hinmen jing rabas nong jongi ngiso sorong ong tang nakadaw ba idi nong song snong ngiso sorong lam nakamata irang bas nong jongi ru ba uprsa jongi lala ban poi segani ka thong ndre kani ka long tang ka jing stang lese kalintia ka jupi badon bor nangi yai persyang nangi yai yakun nangi yai pentulun ya kani ka kam ka ba jongpi hadu ba pin poi sa ka thong clear jong jingjob hadu ba pinyo ya katak maksir ba pinang ora sisu ke burom ya ka sinong ka thau khamta me gari ba ka jai bande ko jongi tingim tip su le si kadang kajeng le siliang na kinong jiet ya gini ki players ki ban le represent ni ka stien le si kadang kajeng le siliang na ki buat ki bahlor ngim tip ya ka e ka daw
Henry pat ngaso sorong ba usam latan bok daladihi tresitam ba unpoi sa katong jong jingjam haka position ka balai ban poi ka international kalong sisya ka bakraw ublay ula aibor yo samla ula kurkurdo yo samla to emsngi hakikam ba ka jong pi ban long kunuk sa ba na ka betaki kun samla ki jongi la ka jela Manipur kala ban penmi sibun ki sportsman sibun ki state player sibun ki international player ki ban represent ka jela ka jongki balai ka jela ka jongi kila ban penmi ki player football ki betben kila ban penmi ya ki weightlifting players ki ben kila ban penmi ya sibun ki player ki bebet nak betaka borom ka jela ka jongki balai ka jela ka jongi kamla ban le tu samla tan bok lolong lupa nuksa bobha Kum nong alam mo jong sang balang. Kaway ka bang ibang nyaw? Kaway ka bang isosi? Kaway ka bang ibang iduman sim? Ba nagapro sa kapor ka sarkar jalla. Nganam keno? Ya kan ka sarkar ka padon nata. Nganam keno? Nganam ka dokti no. Henry. Ka sosi. Babon sa samla gi juwan ro syangi. Ban cingirap. Bagi kuah benda ikai katarin kasap ke bagi don Henry nagaliang jangan ngajuang iki ngile tang ya ka bangila aku keseng balang ngimdon ki skim sibun man IP Henry ka ka bangidon ka mensim ka download ka bangin ngil kesan pi ka ka pidon kam nginlet ban wat nginlet ban tenro nginlet ban ya trilang mapi bonon ra ya ka jing kuah balik ka jing ang note ka jong pi ha ka po ka WWF or WFF World Fitness Federation. But instead, bakur umi na mulai na kuat. But 100% ya kecela bagi India yang berawai. But kami ke besuk bagi nong bagi jing dia kaya gym. Nanti kadang kam ya ke dedication bagi jing IT lun. Long kami besuk menyo nama bah hakan ika jing kun juga jangan long. Kena dan kumba ambil kiri aspa amut di participant tekani dah kabur jumlah hi bahan yo tekani ka belum kan te ban naktaru apa ban aingu kamtam ya kayen bujonga mo kamtam ni mei ilak bujonga yakin ki para kinala mama ikikul ki jonga nata kunju kamtam be ikakul rumlang kalau dan kan banga te nadu kabur banga job ikniki title yang takade ka state level Mr. Meghalaya nata ka Mr. Northeast banga job kunjulu apa banga job ya ka national ka Mr. India arja kendai ka kurum nong khri nga ka dekat bepangahi lo ka pengkup rom nga long mo na sungu sikade e te nataru kamtam ya ka sinong mulai nang kwar tangta ya ka mulai pulun hi berkawai berkumju ya ka sinong ka banga sa mata kasnong mulai mendapiki mo malitri ya kaba iba Andrew i samla presiden ba iba job mo i general secretary juga mendapiki malitri kipiden subha nga kiwan piden subha nga berkunjung bawa kita dekat banga bangsa ste siang si menga kumo te nata kumjuru kamtam ya i 12 ya keseng HMIF 12 di belum presiden juga HMIF keseng kaba la ju support but la ju dekat banga ki man ki por mo te kumju long ha por pon kong mangle compete chabar mangle yakun chabar ya ka Mr Universe le na I babla ta dekat banga ka seng HNI fi bro ka dekat banga ka ai msi banga wala kan yo tang ba long maki kan pendum msi ki nga em pia ban ngile ka babun ka nambun smat long dang ya dang yakun pasang te percaya betul so kejap kan kunjuru ya ka bang ka bon so session ka bangang don by bajun te kata hi ko banai ko play ki baro te ko sibun mo play ban lang ni baro mo wala kam la ban ai ti kata ngi pi wei ta malong ngasungu sikadai ko sibun te play ko ki baro